ha kowe kasngi kat ba kitang im suk halaying hanrei tang hapo kat to kat nei kenta kila du lut ya ki baro amdon shu ka ying amdon jaka ban lej tang ka ying ka bateng kreng ka yeng hapreng ka slap bat ka chingdom kanai kadai ka chingya thu khana chong ka wei kalong ying ka balama ya ka ching ka ba khrau tam ha ka ching im chongki hanrei haten ka ching hap kala nang yeng biong da ka bor chong ka ching it bat ka ching yatali chong ka long yeng ha kanai ka long yeng kidon kumba hanriu mut ai ka pria kadai ka nong hikai pat utonga chong ka upakerteng urahul utrei ha construction site ka ching im jongki kam long ka bariu spa hanrei ka long ka bajai jai bat ka badap da ka ching kmen kisa ha ka wei ka ying ka barit ha andheri rangkat ukpa bat ki para jongka ubakerteng ukaren bat ka neha bat urohan man kamet ki cuya bam jalang ki ya kren ki ya phu sam khelang kum ka long ying ka badon ching ya dai ka baskem hanrei ka ching im jongki kam slam bat ha ka wei ka step uslap bat kala ka bajur kala wan bat pen pra ya ka ying jongki ka shnong borok ka wei ka pech kat ba ka ying jongki ka yeng bat ki pech da ka jing yam ka ching yara pisa ka ba kiyo ka duna nalor kata ka ching sitam chong ukpa kala penlut ya ka pisa ba kilabu ha kata kamit kisyong ha ka wei ka yingrit harut surak ka pria ka pech sa urahul bat ong ka ching im jongi kala kut urahul ucuba jem pria ngim don marwe bat kat ba ngidang yateli ngidang la ban stang biang bat nadu kata kasngi ka ching yale jongki kala sedang ka pria kala ai tuition ya ki khana bat kaneha kala lech saki ying briu bantrei beauty service urahul utrei hadu med bat ukaren utrei security card urohan pat ulech college men step bat ha kapor men med usam parcel kum u delivery boy kitrei sitom hanrei ka ching ka dang pteng don kisngi bakim don bam don kimet bakim thia bha namar ka ching kuslai kibriu kipech po bha yaki ka pria bunsen ka syong marwei bat yam jar bat ka ong ha urahul ngam tipsu langin la na ban penpet biang ya ka ching im hanrei urahul uong ka ching kamwan ban penkut yangi kawan ban perklan yangi ha kata ka kamra ka barit ka long ying barok ka wei ka cuya syong lang man kamet kia kren sapang kala wei bat ki don ki ching kermen kat ba kapor ka nang yat ki ching yale jongki kasdang ban seiso ka pria kasdang ya ki evening class na ka benta ki khana ki baduk ka neha kasdang ya ka beauty service urohan usdang repairing solar panel kat ba urahul bat ukaren ki thau ya ka labor tem ka barit ka ching ya lenti jongki kamlong ka basuk bunsen ki sha syukor bunsen kinyo pisa hanrei ki klem sange bat kisnyau thu ba ka ching yale menta kanlong ka ching kermen la shai bat haden laisnem ka pria menta ka don yala ka coaching center urahul uladon yala ka construction company ka neha kala penhe ya ka beauty business uruhan ru ulayat saprang ha ka business jong bat ka ba pen kementam kalong ying baro ka wei kala don biang yala ka jong ka ying bat ha ka wei ka janmet ka pria bat urahul ki yang ha balkani jong ka flat pathamai urahul uang phikan mau mo ya ka met bangi dang syong harut surak ka pria ka phu sam rkhe bat ong hato ka sngi ngatharai ka ching im kala kudyangi hanrei menta ngasnyau thu ba ka ching im ka bathamai ka dang stang parlok ka ching im ka la ban penhap ya phi ka la ban simlut ya ki na phi hanrei lada phidang don ka ching ngai ka ching yatali bat ka mensen ban yale phila ban yeng biang kan mau ba ubriu uba sha pan pra hanrei utang yeng biang utau dei uba khlan tam bat tangkum tai parlok
ngan penkut ya ka video bat lada pisnyau tanat ya kanai ka jing ya thuk khana snyau bha subscribe ya kanai ka channel bat share sakipar lok changphi bat comment ru ka ka jing ka ba khrau tam ka ba phi lamat ha ka jing in changphi tangkum tahi ngin se kandu biang khublai sibon